Yellow try so sin pat akan ipon ta nam ta jong fi baro ki man ki para ki ki jong ha ki ba pe ki ba ngap ya kan ga ke por ga bam ta na kan ga video play ki jing suk nang yo ban ku ku do ya ka chi im ka jong fi baro i we ki man ki para la he dang ret samla cũng được e fi baro play ki jing suk nang yo ban ku ku do ya ka chi im ka jong fi te nangis kan bau beli nyo ban kurku sisa ya kecil im kerja pi nyo ban ri benda an pelat no ipi neki eki borok jing te jing kum jok jing dum mat kham tam e bau beli an pelat no ipi laki badan ha pedang jing pang jing sitam laki badan ha pedang jing e jing ja laki badan ha pedang jing sosi jing thang ha kecil im kerja pi beli ha kani kesim ta udan ni e ban le nam ta jong pi bat kata ga dei bau beli nyo ban pelat lut no ipi nai kecil lai lut ha kecil im kerja pi mana ka krin ke jong play naga city ke jong post ki galatia naga dang ba san ka khot ka ba khat lai la fi pe jang tu ni smo ni ba ka krin jong play ka khot ba khat a nong ka krin jong play ka kren kong ba no chris la khot ingi saka jing lai lut u play khot ingi saka jing lai lut na ki bo ro bat handai ya ka ka jing lai lut bat om dei pat bangin penon kam pen play kam ya ka ban ai dau ha ka do ka jong ni handai to ai ba u play ya kata kacing lai lut kacau unyo un lai lut yang hai phi na kacing te jing khom joka pop na kacing te jing khom joka jing dum na kacing te jing khom joka jing pang jing stom na kacing te jing khom yang ki boro jong soitan dai bang nyo kacing lai lut bang nyo ban mane dam ya kateng ka jong try nyo ban sakri lai lut ya kateng ka jong ngin ro yu ngin mane ngin kenti ya kateng ka jong na man dai tang ma ba dai hok ban nyo ka puram bat kacing ro ling ba kacing kacing play kacing su nyo ban ku doi kacing ka jong to ai ba ni ka sngi kalau kat sini juga jing job nam ta jong pi kalau kat sini juga jing kerku nam ta jong pi kalau kat sini ba play unyo ya la ka jong kaburam ling ba ka jim ka jopi to ai ba ka ni kat sini siapa kat sini kat sap siapa ka ni kat sini kat late no to ai ba ngin le ai ya ka ban kentiu ka buram ka jong play ngin le ai ya ka ba play unyo buram ling ba ka jim ka jong pi ba ngin le ai na ka benta kimen sim ki jong ngin le ai ngin ya thu ai sa ki perlok projol ki jongi ini thu ei se ki paraman sem ki jongi ini thu ini sam lam ye ki jing lai lut ki jong be ba chris la yap halo ka ding na ban plai lut ya ka jim ka jong phi na ka pop bat ya ka ni ka ju ka jing lai lut tong ini sam lam se ki be bat ban ya thu lam ba makiru kim long su kim rao jong ka pop kim long su kim rao jong ka jing dum dei la siu spa ye ki da ka dor ba jong ka snam ka jong chi su ngai skam ini kacing kacing lai lut kan pen thamai kani kacing lai kan pen kelapan ya kacing em kacang pi bat kham tame kan pen kan wara kacing kela kan wara kacing kerman bat ha kita ki priu judang dan hapeng kacing du kacing kerman te yang kwa ben ong ha kani ka pon ta tong nya sam lam ya ka tin kacang bre saki we pat ki para men siem judang dan hapeng kacing dum ban pat yo sngo ya ka tin kacang bre ta ka bang yalap ta ka ba ngi thu ta ka bang ya sam lam saki we pat ya kacing lai lut kacau chris lap lai lut ya kacing em kacang pi na kacing na bo joka jing dum na ka bo joka pop na ka bo joka jing yap kham tam le bang nyo ban long kita ki lai lut ki ban sakri lai lut ya ka kateng kacang sa chi su lai nyo ban ku do ya kacing em kacang pi amen yes